Hadian ba lakut ke jing aipor bat bangshom la le AA ke Shillong Municipal Board bat ka cantonment ke HYC haringkat ki dikhot ki lahir shalom survey ban kendang ki barjella bat ban pen prano ai ki yeng bean balashnar ki poiwer. Kani kalawan dia hadian baka HYC kala betha ya ka municipal bat ki bor badi pej bat kendang no ikini ki poiwer henry tar hadu kani kasngi klam da penslam ka seng kala let dala dia ban kendang ikini ki poiwer. No, pues, no. Spygary! Spygary! Ya, no, ya. Awan yang tersangka. Nang tu. Bye, Ismail. Nang tu. Siapa sekemat lah ya? Didi. Mulai. Sama bro. Kisi lam saya betul betul. ये तो फोकसिंग है ना आप लोग जो जिसका बस यूज किया ना वो आप लोग से 30 साल से भाड़ा गा रहे हैं हम लोग को नहीं बोल रहे सुनिए आप ये सबसे पैसा खाता है भैया हम लोग से भाड़ा खाता बोलता है कि हम लोग इधर का केस लड़ता है ऐसा बोलता है झूठ बोलता है Nah kalian jong kaseng mentah kesini, kinongilam jong ka HYC seng kemi rangkat kidhot na Shillong bat ki unit bagi circle ki ba markat bat ka sor Shillong. Ngilai mi banlet hang ni apa lom sorbi. Kumangitip na kalian jong kaseng mentah jandon shibanai bangilai banjurip bat lap ya kitu kibri ki basong bean yang tu kejaka. Kidon gilong gieng rapo tu sispat teli hadian kata ngilalit bani kendu ya kibor badai pet ya ki district ya ka district administration ya DC bukum juru ya deputy chief minister ban penpa ba kidon gini gibre ki basong bean ya kani kajaka ndai tang bagi song bean lengba ka jinglet khanra ka jongi ya kini kisngi ya kinong de ya drugs ngiyo lum mi jingtip ki babun ba ka epicenter la ne ka pedeng ka jaka pedeng ka bami ba supply drug sang ni po Shillong kadi kani ka jaka nang ni
Namar yakini gibriu om don betip om don babu jingken ki wana ki lecha ki de gimana kanu gari nakanu kajaka tekmut ki yo le kat bomon ki supply drugs ki penjat ki kon samla jo kajai benriu jongi tehadin artayo ba nakaliang jo district administration kalawan menjurim ringkat lang bat ngi kalayu ida kabasai EDM ubuan atu kasngi CEO jo municipal ki briu jo ka cantonment ki lalap da kabasai bakini ki briu ki syong kisa akne kajaka ki syong kisa bean mendei tang kata ngitip syai ba ki bor pulet ru kitip ba kajing jelai jong drug sang ya po sor silong kadai ka bami na kani kajaka nilayo jing tip bahadian mana kaliang jo kaseng ilawan hari tikisngi banwan jurep banwan langbat ke district administration kini ki briu ki bedon benta ka bakhai drugs kilapet na kani kajaka nangiyo jing tip ba menen menmit menen gasngi kilawan pai biang namar ki perkat baka senge chuaisi kan sulong kum ki wei pat ki basu he tangkania he tangka ketien ngimle ya kakam tingi kwa ban pen i sakajai ben reu ke chuaisi kam dei ka bahe tangkania kam dei ka bahe tang ketien ringedon ka mensiam ru baladangi kwa ban le ke ngi hak ban le telor kata kanong rem bangi ojing tip bagi don kini gibri bakhai drugs ki bawan menen men miet menta kasngi ngila pen ban bangin le chakni ka jaka bat da kajing ngiladap bandawa nakaliang jaka district administration bakadai ban penpra ringila ap mentala artayo nadu bangile ya ka joint inspection ringim sim layu i kanu kadang wala ngila persang ban pha melsi judisi ban clean udisi kai ka status jong ka inquiry usuong pentip yang i ba ngin sa update ya pi ngin sa pentip ya pi retat adu kani khlemat ngim sim layu ya kanu update halor kata kanong rem nakaliang jo kaseng ngila sim ya kani kasenjam bangin lehi daladi ban penpra ya kini giyeng gi basyong basang ni bat ban ong ru ik gibri gi badan hang tu bakim dei syuk ban syong bansa mdei tang menta kasngin re nakaliang jo kasengin budin ru balada ki wan mansa ban syong bansa biang ngin sawan biang se sisien ban penpra bat ngisngo ba menta kasngi wan da kabormet tang da kikti tang da kidieng dan haka wi pat kesien lada ka sorkar kam shim mi kanung senjam kan ma ba GCB kala ayeng lupa mentang ni hajaka dengim shim la pendon kam ya ka ngikwa ban pen kan maru ya ka sorkar balada deyu kun kasih kara lada deyu paradok parasna mujongi lada tamput tang shimitar shiput arput ka sorkar ka bor kantonmen ka kloy ban ra iki GCB ka kloy ban jenrat iki dukan ki jongki ka kloy ban jenrat iki yingsa ki jongki nega jingkeli ka longba balai pat iki poiwe balai pat iki ni gibri ki bang nyimtep na kiwan le ayu hang ni ki le iki kambean ki ba fer ki ba penjot ya ka jat mendui ka jongi balai ka sorkar ka shimpor mata shipanai ban le tekani kariga ka kubor ka basai sya ka sorkar sya kibor ki badai pe iki ni jaka khamtam ya ka cantonment nilayo shibun ki report baka cantonment area kadi ki jaka ki ba pe ka cantonment ki jaka ki ba bun ha ka jing hydra nilet ka tu kasngi po mau ba atu kasnong badan hang tu ki dorbar snong hang tu ki ong ngi ba kini ki beri ki bayadi ki badil hau drugs kim hap hapo ka jing pet jing kmi jong ka dorbar snong re ki hap hapo ka jing pet jing kmi jong ka cantonment board tingi kwa ban keli jing keli bat ban ong ya ka cantonment board balada mo pi pim la ban le ni kam kan ma ba ke choice kanom shong kanom ngap ngin sale ke badon kam ban le bat ka khubor ka basha sa kajat ban riyo kolong ba ke choice nang ni sakmat lu kumbang ilong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong gari ya ri la jong ngin ri kendong kata ka dengan mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka HYC bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni sakmat ru nasuban ai khublei ya ki pat ba nong shong snong jong ka jai pendri nyotrem ki ba ai men siam yang ni bat hoi menta ka sngi ngim sim la khot ki pat ba kumbang ila pen bana tu sngi ringi ong ba ini di kami berit ibatang gi sipai jong ka HYC na keleng ka briu nyotrep kila ban pendap om dei na keleng menta ka sngi nang wan tang ars South Spa dusan spa ngut rela dengi pawan ya borok kari belum kasih bajantia ki sipai jo ka HYC ki don degi pau haja ingim don kam adu kata-kata tela dengi khot le upat ba kila ban poi dikilak tik bale yu ban le tang ini kami beret rei nang ni sakmat lada don pat ki kam ki bahe ki bangi don kam ga jingerap jong pat ba ka HYC kan sa khot ya pi pim dai ban ngoi ni yos ni so thu ba ki pat ba kila ban ong ba bale ki HYC ka khlam khot lang yu pat ba bale cheni jaka rei ini di tang ni kami beret kan ma ba jingele jong ka jai ben reu kam pat kut ini di ijing sedang ibarat ban nang ni sakmat ladang ilap iki beri besong bean hapok ke ri ke be ka jongi bat kile iki kambean ke HYC kan sa shim ke senjam ka bakham ka bating ban ata ka pol lada don kam ya upat ba ka ben reu ban mi ngin sakhot mangi pi de kublai shibu ni ka jing ai men sim ka jong ki baro ki pardo parasnam ka jongi nang kan mau yang i ki noilam ki khot jong ka seng ha ki jing duai ki jong pi ni so thu ba bangi shim me kum kini senjam ki nong shun ngin bun
Nyimla bantip kani ke jingle ka jongi ka sarkar ke ikarai ka bakala banshim ki bor pulit ke ikarai ka baki gila banshim ringi ong tanggawing isautu ba ladang yang banyadai ka jong ka beriu kumbangi larai ban syakri la ka jong ka beriu da ka bangi shim ki kintin kular ki kintin smai hakmat nong bu nong thau hakmat jong ki khot jong ka beriu ya katangin pendap ngim tiang ngim ri Nilale ya kekam ke ke badai banle ka syong sa ka sarkar ke ibah ka dai banle menta ki yang ki badon hang tu ki don prapo yo ki prapo hadu sispa ti ya kita kat ke bala ngilada pen pra ya ki yang ki jong ki bon ki yang ki badon hang tu kim don beriu ti ya ki yang ki bom don beriu ngila pen pra bat kumbang ong pi ngim sim lakta ya ki beriu ki basyong basa hang tu ki don ki beri basyong basa ngila ailat iki bikin sei ki tiar gitar ki jong ki ya ailat iki bikin mi nang tu kajaka da ka boong ru ya ki pat bakim dei syu pan wan pai ki sautu bagi ni ki beriu ya ki sautu bagi syong ki sabe anya tu kajaka tingi kwa ban ong ru ya ki sobami da ka basung namari phim kwa ba satangkan nu ars ngilai ngila da ngilap ba pisyong pisa biangin sawan da ka bor ba hata ka pol la da kami kanu ka jingja ka bosofi ngatharai ka jingke kli kam de yangi kan de ki bor sarkar kan de ru ki tu ki beriu ki bale persyai ke ka bangi ngila bathai ki na kaliang ka jongi na do ka singi wasdak nyimsim la syong than ngilawat ya ki don ki jingong jong itu ki beriu bangi siu bai wai ngi siu belai Nrei ngilai kendu kita gi beriu wat ki keno ru kita gi beriu ki ai da ka jing tho yang i bakim sim la sim ya ta ka bai wai ta ka bai lai ti kuma kalong menta kam de ka kamram go jongi ban wat jing tep la da ka de ka kamram jo ka district administration ka de ka kamram jong ki bor ki badai pet ka jaka la da don kumu tau beriu ba pensnabe ani gitu gi yeng kamut kita gi bor ki de ban sim kam yo tau beriu bale ta pi ka kumbang ong pi i kumba ka ki bor sarkar ki don bentalang hang gini ki kam ki ba le be an bat kabar kalong ba ki bor sarkar ki jongi ki nongelam ki jongi ki sim sting palat ya ki nu ki kam ki bayat tengku bat ki beri bana ba ngimtep kala bandai ka daw ba ki de ki bot bang jong nu ngimtep kala bandai ka daw ba ka jingmi na ka jaka ka pisa ka bami na ka jaka ka de babon le se kala bandai ka ki bor sarkar na ki bor ki badai pe to ka jaka ki don ka jingyo nong na ka jaka tengi kwa ban kren na ka basya ngim kwa ban ya kata ya ka kam ka ba sarkar ka le na kam le re ka kam jo ka HYC la da kalap baki don ki jingle be anya nu jaka po upu tu sam jaka beriun yotrem nyin le ke bodon kam